Kani gadai ko All India Radio Shillong ki khubor ban puliru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong khubor mata ka step ka apo fratari ujilio kilong. Kintu Menteri Rang Badu kari Narendra Modi babarok kipat ba jong kari India ki di banyo ya kajingada na COVID khat khandai lemba ketika. Pentip ke sarkar jilla bakidan hadu khandai pho na kashi spa ki bayo ya Delta varian hamegalaya. Hadu laipo ar pon khatnyo kulur ngut ki brio ladap aitika COVID khat khandai hakari bat south spa andre pho ar ngut kibayo COVID thamai hamegalaya tanghanin kisni ko sanspa nyo phongot bat klat arngun. Haswa banai sa khubor kibabanya tungit snap shwa ya kini kijing pemlam. Kat bakari kala sedang ya program ke barat ba banyo ya kidawai tika na COVID khat khandai habaro kijaka balapan bet dak sarkar ya kapa on ai na kabenta baro kinong song snong ki bladap kharpras nam sheneng niru mi kintu ye phi ki porlok no snap baro bat phin lesting ha kabayada ya ladi bat ya ki weiru na kani ka jingpang ka bashir khe kabadang bu ya ka kot khia ha ka jing sier hadu mentam soba shong khop halayeng lemda dalong ka badon kampalat ye phi ban mi shabar bot ye kini ki south li ki jing batha ki busuk deng ye ki mas ya paji iwei ni iwei pan sat ya laki khti bagdor khmat jong phi manna ka por bat shimru ya khtika ban ya da ya ladi na ga benda ka jingtip ki bakhamnya ki bede bat ka COVID khat khandai phila ban phone ha ki national helpline number not iwei ar lai khandai no fra not sound real lani ha number iwei not new san ki khubor ki babnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulak kentu ya baro kipai ba jong kari India bekide banyo ya kejingera na kaklam COVID khat khandai lemba ketika. Narendra Modi ulak kodauru babun kiseng tremon sungobha kilami syakmat habun kijaka ban kentu kipai ba banweng ya kejing atatin ya ketika ya la COVID. Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulai thuru bagi dan katu kan ingut kibriu kibana kasnong Dularia jong ka Bitul district jong ka Jela Madhya Pradesh kibla penpau ya kajing ting bat kajing atatin halor ketika ya da COVID khat khandai. Narendra Modi ulang ru bakan sapoi kapor hakaba kan sedan kajing puli wat banyak nak benta ka perthai borok kawai halor kumur kibriu basyong basa hakithan nong kendong jong kari India ki penpau ya la ka bor ba kajing sungthu ha kapor khlam. Modi ulang ru bahakithan nong kendong kinong song kila penyang ya kijak kasong sulung ni quarantine center bagi labor ru iknon Traikam COVID bat kita kit khiaru ba umdei bandon menu basa thangan kimsim la pendu ya kijing trai hakiling kha man lakasni kadot bat kijol ki poibet sakija kasor bat man lakasnong ga pentikna ban pendiang jing sumarial dia bat kunju ru ya kibai bat kuntau la kentu ban le ya kaju ha kajing ai dawai tika da ka baong ba baro kinong song snong ki banyo ya ketika une Menteri Rang Badu kari ulong ru ba kathong jong baro kisnong hanong knong kadai ban long bet kajing ai tika samanna kinong song snong ha ka wei de galiang Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulam babon kinong ilaka jong kari kidai nonong kendong umuri ulai thuru babon ki kinhun nong ilaka ki banik simenta sya ka Tokyo Olympic kidai ki banak snong nong kendong jong kari kum u Pravin Jadav kaneha goyal ka badai ka dokhot jong kithai ilaka hoki jong kari bat kini kin select sya Tokyo ban simenta ha ka Olympic ka ban solong ha kane kari ka sarkar jilla kala pentip ba khandai pho na shispa ki bayo ya ka jingpang COVID khat khandai hameglia ki dei na Delta variant principal secretary jong jilla Sampat Kumar ulayatho ba khandai pho na shispa ki bayo yo COVID khat khandai hameglia ki dei na Delta variant bat kumta dongkam ban fikir shu na ka benta ban yada yeldi bat ya ki ba ye bathon ka komiti basu yashong perkhat kam lemba ki kor ki bor ka internet jong ka yeng ka shiri bahe do kari ka Supreme Court kala shimi ki bun kila ban pelong ya jing bishar ka blayo jing shakri lang da ki brio badan jing duna ha ki khotman ha ka jing trelang bat ki High Court kane ka komiti minta kala pentikna baya ki kapcha ne jing pan ya ka jing pinsisha basupin da ki dor on bu lang no da ki dak tho bat ki sol ban pelong ya ka jing don ha ka internet ki blayo benta lang da ki brio badan jing duna ha ka bor yu kini ki kapcha kin pelong yeki banyo benta ha yeng bishar ki hukum ki thop jong ki daw bat jingerap ban pet ya ka jingya shafrang ki mokot duma kawai pat ka benta ba kongsan balashim da kane ka komiti ringkat ka jing trelang ba ken IC ka de ban bu ya ka portal ban wa jing tip de ki brio badan jing duna ha de khotman ki website jong ka komiti bat ki code ki de ki blalong benta ban pet ba yo benta lang da kini ki brio kakinhuan jong ka law enforcement monitoring jong ka TRCD ni ka Tiger Research and
Conservation Division jong ka Biodiversity Conversation Group kabalatip kum ka arangyak kala penong ya program ajing kai halal ka jimpron kam ya GPS na kabenta ki nongtrei jong ka Mushapul Division jong ka Baksha District bat ka program ajing kai lalong na kabubut renti ya borok ki kendon ni SUP jong sarkar. Ha ka program ajing kai lawan simbenta na khandringut ki nongtrei ba Ahmad jong ka Mushapul Division jong ka Baksha District. UDFO ka Mushapul Division Udipul Barman ulakar pat ya kakenhun aranyak ban pelong ya kane ka program ajing kai na marbu yoi ba ka jingdan mikinong tray gide benyo ya ka jingi kai ban penukam ya ka GPS na ka bentaban pendep ikikam kibakini kinong tray kitray kane gade ka All India Radio Shillong banam chipi khobor ka India hapo kini ki afsa kunta ki bladap kadon hado refusau pon afsan lakmut ki bre ki bladap ay ketika yada covid ba ka jingdot ki bladap ay tika yada covid hakari hado hining gesni galong life ar pon khatnyo klor mut ki bre katanga ka koi khia jong kari ka pentip lu ba ki India hapo kini ki afsa kunta ki bladap kadon sanpho haja sapho mut ki biyo thma ya covid khat khandai katanga ka koi khia jong kari ka pentip lu ba hapo kini ki afsa kunta ki bladap kadang ru sasan punyo haja khandai spa sap sangut ki blokot na covid khat khandai bat kabla penpai ya kijingdon ki bokot hakari syaka alkulur khandai fu arlak san fu we hajar ngun ka jilna Meghalaya tanghinin gesni kadon south spa and rifu arngut ki bayo thma ya covid khat khandai san spa nyo fongut ki blokot no bat arngut ki blaklat no ka office jong DHSMI ka pentip banakini ki south spa and rifu arngut ki bayo thma alfu frangut ki de na East Garo Hills district khatsan ngut na East Gentia Hills shi spa san fulai ngut na East Khasi Hills district life sangut na North Garo Hills nyo fongut na Riboy district arngut na South Garo Hills District, Khandringut na Southwest Garo Hills District, South Laingut na Southwest Khasi Hills District, Life Newgut na West Garo Hills District, Sanfuengut na West Gentia Hills, but Katlaingut na West Khasi Hills District. Na kisan spa nyo fongut kibayok, kibakoit pan, Life Newgut kiday na East Garo Hills District, Sangut na East Gentia Hills District, Shispa Prafundringut na East Khasi Hills District, Khatnyongut na North Garo Hills, Nyofuprangut na Riboy District, Sanfuengut na South Garo Hills District, Arfundaingut na Southwest Garo Hills District, Nyofukhandaingut na Southwest Khasi Hills District, Sanfniongut na West Garo Hills District, Arfulaingut na West Gentia Hills, but Khatprangut na West Khasi Hills District. Ki angut ki baklapat ki day mariwe na East Khasi Hills District, but na Riboy District. Kajala Meghalaya hadu hanin kesni kadang Safu Frahaja South Spa Sanfniongut ki blayo yo covid khatkhandai hagaba South Haja Sanspa Sanfufrangut ki day ki active case Safu Lai Hajar Nyofungut ki balakot no, but Praspa khatkhandaingut ki balaklat no. Ka jingtai ya ka yeng na kabenta banbu ya ka oxygen generation plan hanong stoin lakmi lenti ban pendap mentau benai kania ka jakabu oxygen plan latai hajan ko nong stoin civil hospital kat kon ka jingi thu medical superintendent jong ka nong stoin civil hospital u Dr. J Khorkhungor ulong bakani ka oxygen generation plan continue air oxygen hadu shispa sanpolitar haga shiminen u Dr. Khorkhungor ulay thuru bakani ka project kanyarap ban pimbiang oxygen haga district na ka jingki ka khlam covid khat khandai hakari ka Shillong Press Club kalapha ya ka khubos ngolam halor ka jingkhlat uba El Moro Kharpuri mena ka afru terik mentau benai kuman chpin kuma uba Moro ude unong tho khubor bat utrai jong ka kot khubor ka pathai menta bat ude ru unong tho article ka Shillong Press Club haka khubos ngolam kalapun pau ya ka jingdo ka bakra halor ka ni ka jingkhlat unyo rangba bat duai ru hau ble nongbo nong thau bo unyo ya ka jingsung suk bat lau kanran Katanat Meteorological Department kalapentip bakala bendon kejinghap slap hakini kisau basan sengi banwan. Katkun katanat Meteorological Department kalayatu bakala bendon kejinghap slap kebajur Hajantia Hills District, East Khasi Hills District, Southwest Khasi Hills District, but East Garo Hills District, lembar kiwedi kijaka hakajelam. Haswabat pengkut yang hubo seksin kimat bakongsan. Kentu umintri rang badu kari unaran ramudi baborok kipat pak jong kari India kidi benyo ya kejiyana na covid khat khandai lemba ketika. Pentip ke sarkar jela bakidang hadu khandai phone na shispa ki bayo ya udalta varian ha Meghalaya. Hadu life ar point khat nyo klur ngut ki briel adap aitika ya na covid hakari. But South Spa and Rifu Arngut yok covid khat khandai ha Meghalaya tangnin kesni koit Sanspa nyufungut bat klat arngun.
Katu ki khubor ki lakut ki bawan sepi na ka studio jong ko All India Radio Shillong bat akapor prabaje win saya so ba ka Delhi station na ka benda ki khubor ha khtin Hindi bat bot pat sa ki khubor ha khtin Fareng. Kani ka dei ko All India Radio Shillong.